Kajing ai bat kajing e ba kajong blay u Jesu Christ shapi hagni kasngi. Na kabenta kajing e pusan na kaktian kajong blay. Ini puli na kashiti shaki Philippi kalanong ka ba ar kadkot ka ba katsaw bat ka ba katsan. Kakintian ka ba ong tule yaki e baro klem kajing knyum bat kajing niya. Bapinyo along ki ba klem jingrem bat ki ba lui ki khono blay ki ba klem kano pop hapdeng ka pateng ben rio ka ba kenriang bat ba mutlom hapdeng kita la yo pi kum ki jing shai ha ka perthai hakini ki arli ki dikot yo ya ka jing hikai kumno bangi dei ban om tang ha ka jing dei bat ublay de wat aga jinga day bat ki para breo ka bible ka hikai bangin le ya ki baro kani ka kentien baro ka bamut baro lagalong ki kam ki jam ki bangitre lagalong hagan no ka benta jong ka jinga day bat ki para breo Khtien ka jong blay ka hikai Bangin le yaki e baro klem ka jing knyum bat ka jing yanya ka jing knyum bat ka jing yanya om tang ba ka pen bitar yo blay kawan ra ro ya ka jing pat ya pra ha ka jing de bat ki we pat ki breo the bible ka ong ba ki kon Israel kila knyum bat ka ni kala pen bitar yo blay Hado bona preng jengki kim shimla yolat, kim shimla laru banrung, syakari jong kajing kular. Kajing knyum, kawan ra, ya kajing sngo, lanik environment, kabam sngo tenat, lagalong ha ka yin kasem, lagalong ha kajing edai. Kajing knyum berbor, kawan ra ikiso ki batiang. Kajing yanya, kawan ra ya ka jing job ikon ge jong blay kim dei ban ya ikon ge jong blay ki di ban nang ban sngap lara kim sngo ya hab bat kin kren tang ya ka kintien ka badai ha ga por ka badai ka kintien ka badai ha ga por ka badai pimnan kam ban kren bon siani ka jo Kintien ke badai ha por ke badai ka onra ikiso jong ka jing jong Ndre ka jing pun kesan ya la dia ka jing ya kampun ra ya ka jing ya ki jing jong Tedai nak tak tahu ka kintien ke jong blai ka le iki baro klem ka jing knyum bat ka jing ya bat ka we nak daw ka ba kong santam Kabangim de ban le iki baro da kajing knyum bat kajing ya. Kalong khnang bangin long ki ba klem jingram ong ka tien ka jong blay. Bangin long ru ki ba lui hak ma jong blay. Ki khon ka jong blay ki ba klem sha ka no pop. Wala rangi don hagni ka pertai. Ka ba ken riang bat ka ba mutlab. Inam long pat kum kani ka pertai. In penyup hair ya lede. Habang ka jing ka basngore. Ka jing ka balait na ka jing ma ya niya. Dei hang ta ke ngila ban long ka jing sha sha ka perthai. Par ka perthai ka laban iu kres ha ka jing ka jongi. Wan klet habo Jesu Christ uke walo jong ka ding pana. U Jesu Christ shim la ya sai na ka bentai lede. Habau la syak sempat, la syak pentil, la syak lek shibun ki jat kam. Uji Sukres la nang ya kaban sengap jar. Namar ka de ka jing nyai lenti ka bu haban nyai. Henry ka jing mi nang tla galong. Shibun ba kila nge jau. Pat kila ptiang yu. Hadin ka tu ka ni por, hadin pula mi pat na ka jing tam. Tadeng tak dah ni ka sengi ka bu mentaru. Al fikwa ya ka jing job. Ha ka jing dai bat ki wai pat.
nang ban im ke jing im ke balai na ke jing khnyum bat ke jing nya ti toble ke jing sok long reng kat bat pia ke singi baro ke we wanum klet ubleu i ke pi kumba pilong amen.